Namar ka jing pentre torti tangkat bandep ya ka jingking duar ksoin ka barang sudap snashen dang hakini ki khendiat banai ha ka ba ka ne ka jingking kala julor shaba palan ha ka ba la yi ki benta ki ba kershan ya ka ne ka jingking kila kedia bat ki lentang dieng ki ba siang halor jongka kila julor shaba palan ha ka ba ka ne ka jingking kala ban kedia bat khlem ha ka no ka por bat ka ne ka bu jingma bat ka jings er ki pai ba ki ba leit ba wan leng ba na ka te ka jingking nakaliang ki riurang ba bat ki nong yalam jong ki lai tili ki snong ki ba kan thop yurang ba snong jong ka snong selai ular ki riurang ba jong ka snong bhoirambong bat jong ka snong nongra ki la leit ban jurep hi dala de ka te ka jingking bat nakaliang ka jong ki la penram juri ki bor badai pe ya ka ne ka benta daga ba ki lo ong ka ne ka dei tang ka buit penthame jong ki bor badai pe ya ka ne ka benta bat ki la dawaru ya ka bor badai pe ya ka ne bakin le ei mardor ban pen bhai ka ne ka jingking lem kumta kim ban se nakaliang ka jongki daga bor snong kin hab ban khang sendon ya ka jingya jong ki trok na ka te ka jingking kaliang jonga mo kumwe ni kisamla jonga ni ka dong ka than abodon hapo jonga ni ka area ka jongi nadu pasdang jonga ni ka jing or fight ni ka jing klot war jonga te we ka jing simen ka ba ka NDC ka la sanction kai kala da panchna perhatian kata ngi la yo ka jing kemen ba ka ni ka jing kieng nar nang ni kala sedang mo ban trei te bat hadu ka absan trek la ban pendapat beli no ya kan ka jing kieng mereka ka bangas ngosi ka long ba kajing semua ya ka mo ka border route organization bat ya ka MS enterprise ka ba pentre ya kani ka jingking hang ni ngapen pau ya ki ya ka jing semua lingo ba hadu lai kulur la sanction ya kani ka jingking ban pentre nam ta ban ya trok ki bakit kia de la da kalong pumni nga i ka ai ka jing pentre kalong ba kila tre tang dep namar wat ka surok tang hapo arsingi lai singi kala jot te kham tam kani ka jingking naru menta tang hapo shibna re kong patdon kala jindala kala prano bat matkut ki niki mo ki pai ki ba krishan ya kani ka jingking asngolungo bat smokia lada kani ka jingking hadu kat ni kila shna thmai dang menta da shibna patdon kala long hadu kat ni te ka eikin ka banja lada nang yai piteng shu ban penslam ban pentre ya kani ka jingking ka bardon hang ni lada ki trok barok kin yai na shilong ka ei ka banja ka jingking dam tega halor kani ngi pen pau ke jing pen rem ka ba krau kani ka long tang ke jing pen thame ya ki pai ba jong ka them ke jongi ban wan pli ya kani ka jingking da ka mensim jong ke jing sokmen henrei tang hapo shibna rum patdon lai klur lalong kala long lo ka ka bom pen sotonat yang ngi kum ki pai ba jong kani ka than kham tam ngi kum ki samla ki biju trei nam ta ka bha ka miat jong ka imlang salang tengi pen rem jur bat ngi kerwok karpat ru ya ka nehai ka badai ka kontrak ka bas dei ka try ke jongka ya kani kan sngobha ban pressurize biang ya ki kontraktor ki bala simwai bakin tray biang mador ban pendap lem kumta ngatrai nakaliang ka jongi nginom om sha shu wat ki trok du ban yai lada nakaliang jongki kim sim khia namar kani ka si photon ru ngasngoba kam don jimut shu lada ngidang ailat kita ki trok badan hang tei ngatrai la palat ki overload ki don hang tei tekin yai mentak singi nang lada ki yai na shelong kat ni da ki spa teli na baro arliang dengan semua ong ya ke sarkar ka ban phak mardor ban tokit hang ni ka don ka ei ka baselendat arkulur helai kulur kamdi ka kam ka ba malu mala kamdi ka pisang ba khendiat te ka di pisang ka ba shirkai hadu ta ding kerpat ya ka sarkar bat kumju ya ka nehai bat kumju i kontraktor wat pen kimen to ho ya ki pai ba tang hapo sibnai ban pendap bat tang hapo sibnai hi lajot dengan semua ong ba idei ban simkhia halor ka ni ka benta nga kerpat ya ka disiru bahkan subha ban pha ya ki magistrate ha ka ni ka jingking ban le spot inquiry wat ju ngai tang ban ong pangio leng ba ki media nang ba kini kitai an le spot inquiry pin syam ya jing trot bor jong kani jing kien te tang kini kentien nga kerpat sa sisien ya barok kam tam ki bodon ha ka bor bakin syam khia kublai